Haka steps ni ublay arpsan trek sangut kirunar ki bamla ban itu kila lute ya kaway ka petrol pump ka badan ha umran dairi Riboy district ha kaba kila yok ban kong hadu saulak tingka. Ka kubor ka yatu uba kani ka jingja sya lute jong kani ka petrol pump Indian Oil Umran Fuels ka badan ha kasyong umran yang bernai harut ka surok ba NH6 kalaja ha kaporsan ba Jemen stamp. Kata ha kapor ba manager jong kani ka pump udang temu ban pli ya ka petrol pump hadin bakite kirunar kilapatan batte ekikti kejar jong u kumju ya ki weipat kinong tre jong kani ka petrol pump. Nalor kata layo jing tibru baha kani ka jingja uni manager ulangat ha ka jing mensaw na ki benta jong ka kti na ka jing syaot da ki kenjatiar banep ha ka jing persyang ya kun ya kini kirunar ki balate lakhum no ya u lembat kinong tre jong ka te ka petrol pump. Hadin kini kini kirunar kilayok bandrong no ya kapisa kumba saulak tingka ke bade kapisa baladi ya ke umpniang ha ka arpulai bar arpusau terik nailar. Hadin kini kirunar kila pet kratno na kete ke jaka. Ki bor kulit ke Riboy district ki balayok jingtip halor kete ke jingja kila hiar marmar sya kete ke jaka ban penlong ya ke jing tokien badru ban persyangwat ya ki sakhi satar lingba ki CCTV ki balabu hakikat to ke ne ki jaka jong ke ne ke petrol pump.